Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Tap. Kawei ka video kaba la mih na Nepal ka la wanrah ïa ka jingshrai ha ka rynsan social media hadien ba uwei u Nepali u la byrngem ïa ki arngut ki nong India kiba la bynthiew duma lane uta u gutka ha surok jong kata ka ri bad ruh ba la phah pynkhuid ïa ki ïa kane ka jingleh jakhlia jong ki. Ha ka video une u Nepali u la ban ruh ba donkam ban long kiba husiar bha bad kiba bahkhlieh bad u la ong kane kam dei ka India, kane ka dei ka Nepal bad ruh bad leh ïa kane ka jingjakhlia, sngewbha theh um bad pynkhuid ïa kane ka jingleh jong phi. Lane, ye India nahi hai bhai, Nepal hai, ganda mat karo, pani dalo udhar, kaba ki la kren da Hindi. Ha kane ka video la ïohi ruh ïa uwei uba la pan map katba uwei pat u dang theh um bad pynkhuid ïa kane ka dak lehsih jong u. Shuh shuh une u Nepali u la ong ruh, phi wan na India ka ri kaba heh, phi wan shane ban pyntngit ïa ka ri jong ngi. Shuwa ba phin pan map donkam ban pyrkhat bha ïa kane ka jingleh jong phi lane kaba ong da Hindi kumne, India se itne bada desh se aate ho, idhar aake ganda karte ho, sorry bolne se pehle sochna chahiye. Kiba bun kiba pyndonkam ïa ka rynsan social media ki la ïaroh ïa une u Nepali uba la ïeng pyrshah ïa kane, katba kiwei pat ki la kdew ruh ïa ka jingleh khor jong u bad ruh ba u mih na ka jingbam duma bad ruh bym don ka jingbahkhlieh ha ka imlang ka sahlang. La don ruh kiba la ong ba donkam ïa ki kyndon kiba khor kumjuh ruh ban khang pyrshah ïa ki mar duma hapoh ka ri. India नहीं है भाई, ये नेपाल है, गंदा मत कर रहा है। और पानी डालो उधर, पानी डालो जल्दी। Sorry, sorry. अरे, आप लोग इंडिया से, इतना बड़े देश से आते हो, तो इधर आके गंदा कर दियो। सॉरी, हम धुलवा दो। अरे, सॉरी सॉरी बोलने से पहले सोचना चाहिए ना, है कि नहीं? और एक बोतल डालो उधर। ए, फोहोर गरेर इन्डियादेखि आएछ, फोहोर गरेर आएछ। फोहोर गर्ने होइन नि यार।